Paralok, sa shisien pat nga pynpaw ka jingai khublei bad pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jinghikai tonic solfa lyngba kane ka channel. Mynta la kumba shi bnai tam ei ei ngam ïoh lad shuh ban shna video ha kaba ïadei bad ka jinghikai tonic solfa namar ka jingbun kam palat eh. Mynta ka kynti ngan hikai noh ïa ka lynnong 12, kaba dei ka bynta ba khadduh eh jong ka elementary course. Bad kane ka lynnong 12 ka long shaphang ka jingmut jong ki lai tylli ki sign ha ka jingrwai tonic solfa, kata ka long da capo, dal segno bad fine. Ïa mynta ngan sdang noh. Ha kane ka lynnong 12 ngan hikai ïa phi ïa ka jingmut jong kine ki lai tylli ki sign. Kaba nyngkong da capo, kaba ar dal segno bad kaba lai fine. Te ha ki jingpule ngi ong fine. Te ha ka jingrwai une ngim dei ban ong fine, ngi ong fine. Te ha ka jingthaw jingrwai lah ban pyndonkam da kine ki lai tylli ki sign ba la batai kumne harum. Ba nyngkong da capo, ba la shu thoh lyngkot DC. Da capo ka dei ka ktien Italy, bad ha ka jingrwai la shu thoh lyngkot DC. Ka jingmut da capo ka mut phai biang na ba sdang jong ka jingrwai. Kumta ha man ba poi ha une u dak DC, haba rwai dei ban wan phai biang na ba sdang jong ka jingrwai. Kaba ar, dal segno, la shu thoh lyngkot DS. Dal segno ruh ka dei ka ktien Italy kaba mut phai biang naduh ka bynta ba don u dak ne sign. Une u dei u sign, une u S kumtu. Te sa kine ki full stop artylli nangne bad nangne. Te ïa une u dak la khot segno. Te haba rwai lane haba ngi rwai ngi dei ban phai biang na ka bynta ne ka jaka ba don utei u sign segno. Te une u sign segno. Te ha man ba don une ka mut te ka jingrwai ngi phai na ka jaka ba don une u sign segno. Te u sign uba lai pat u long fine. Hynrei ngi kynnoh pat de fine. Fine. Te fine ka mut kaba kut jong ka jingrwai. Te kane ka ktien fine ka lah ban paw ha ka bynta kaba khadduh jong ka jingthoh jingrwai. Lane ka lah ban paw hapdeng, lane ka lah ban paw hangno hangno ha kaba u nongthaw jingrwai u thmu ban pynkut. Te shisien ba la thoh fine ka dei ban don ruh ka jingthoh DS lane DC ban pynithuh hangno yn sdang ïa ka jingrwai lane hangno yn phai biang. Te kine ki dei te ki lai tylli ki sign ba ong dal capo, dal segno bad fine. Te to mynta ngin ïa pyrshang sa ïa ka jingrwai ba la pyndonkam lane ba la buh ryngkat bad kine ki lai tylli ki sign khnang ba phi phin sngewthuh shai bha. Te kine ki ar tylli ki jingrwai. Ka jingrwai number 1 u key F, jingrwai number 2 u key C. Te ha kane ka jingrwai ba nyngkong don une u sign DC ba mut u dal capo. Bad ha kane ka jingrwai ba ar don une u sign segno, kata une u DS ba mut u dal segno bad une u fine. Te to mynta ngan pyni ïa phi kumno ban rwai ïa kane ba nyngkong. Haba phi rwai kane ba nyngkong, phi sdang nangne, nangne na u so, Te nangne ter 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 hangne haduh hangne u sor ba don une u DC mut u dal ka por. Te nangne phi wan phai biang shane. Wan phai biang shane ter shane. Phi wan pynkut pat de ha kane ka second time. Tang ïa kane. Ïa kane kaba ar pat de u Kwisi, phi sdang na une u sor ter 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 shaduh shane haduh kane ka lain kaba ar haduh hangne. Te da phi la poi hangne u DS uta u sign dal sikno, te mut phi wan phai na kata ka jaka ba don une u sign sikno nangne ter shane, kata phi pynkut ïa kane ka second time pine hangne ka la kut. To ngin rwai mynta ïa kane kaba nyngkong u key F. Do, wei, ar, lai, saw. So, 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 do ti la mi mi, la mi mi, la so fa, so so. So, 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 do ti la mi mi, la mi mi, so la ti do. To sa shisien. Do, wei, ar, lai, saw. So, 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 do ti la mi mi, la mi mi, la so fa, so so. So, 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 do ti la mi mi, la mi mi, so la ti do. Te hangne ba thoh first time mut ruh tang shisien. Ne ba thoh second time rwai tang shisien. To sa ba ar. Fa mi re do, so mi do. Do. Wei, ar, lai, saw. So la ti re do ti do. Re mi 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 fa mi re re. Re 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 do re mi. Mi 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 fa mi re re. Re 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 mi re do do. To kane ruh sa shisien. Do. Wei, ar, lai, saw. So la ti re do ti do. Re mi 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 fa mi re re. Re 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 do re mi. Mi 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 fa mi re re. Re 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 mi re do do. To sa kynmaw ba kane kaba nyngkong tang shu poi ha une u DC, une u so so, phai biang nangne, shane, wat pynkut pat ïa kane ka second time, so la ti do. Nangta kane kaba ar, phi rwai ter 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 nangne, poi ha une u DS, nangta phi phai biang nangne ba don une u sign sikno. Nangne wat pynkut hangne ha ka ba thoh second time pine. Nga tharai phi la shai kane. Tang kane shuwa, khublei shibun ïa phi baroh.